Jingweng jong sengking atiar New Trap National Liberation Council HNLC na miet jong jinge kranya sok kadai shibenta kabakta mat yong bha yaki kamput turai jong sarkar jala haus nam baladam. Kani jingpen bana jong HNLC kalawan hakatayo baningkong jong banai baningkong jong snam thamai u araja arpusau. Kidaw kiba ke HNLC kabu kadai jing bamburam jong sarkar jala yaki mat jing dawa kibala bu hakmat haswa bakan don jinge menjur ban poi syakamiet jong jinge kranya sok kablai don langru nakaliang ke sarkar kme na Ministry of Home Affairs bat kabala penbitar yak HNLC kadai na jing bam weng yaki mukaddama persya yaki noyelam bat ki dekat ke HNLC bat jing pa ban wan yakran hi yaki noyelam hakmat du jong kaseng. Kawiru na kidaw kabaka HNLC kaban na kapor kadai halor ka jingsha khot hajer jong ginoyelam kaseng kibadai ki kes kiba ka sarkar ka ujor persya ya ka HNLC bat ki kam kiba kalale. Haka pratri ukula lingkot arja arpusau uksyang ka HNLC uba sadon ke bla haba kranchi kilat pathai khubor ulaong baki noyelam ka HNLC kiba wan saka jingya kran yusuk kidai kibala itho bat yo bor na ka CEC jong kaseng bat kidai ki dekot kibala rim bat kibala rangba ha kaseng kibala ban penya chakmat ya ka jingya kran bot lakan thoru ya ka sarkar da ka baong ban syai ban wan hi da kita ki noyelam bhakmat omtep shu dei basukwa yo idur yaki. Nalor kata ubak sadon bela ulo ongru baka sarkar kesok kedia bet halor ke jingdawa jong aseng ban weng yeki mukaddama bat benram balada omla ban weng yeki mukaddama kam don jingmut ban wan kinoi lam bah kli du jong HNLC hak jo kesngi ubak sadon bela ulo pentip ru bawat uksiang jong sarkar preng u AK Mishra ulo ong baki kam bala le da keseng HNLC kimdei ki bashir khai hadu kata Ka khubor ko thamai ke chensi kalong lada sarkar ka kloi ban drop cases baro in black and white ai ka general amnesty ke jeng khang kala puli biang tai pio ban ya kran ai ya kran ka pot na happy ban ya kran kala da government kong the ball is the HNLC code ka bamut ya case umweng dang sya somon ban na pio nga NIA somon dang sya somon na pio nga magisterial court somon dang sya somon man kinong yalam ban akhmat cukup nun ngat kata kabol sikit HNLC. Kasyong willingness jong sarkar, kasyong political will jong sarkar bahkan le ka badangkan. Nga ko miladi kumba day no yalam sembalang ni langat sibun kikis. Perwe ki ILP nyeng ngat hadu si spa laipo. Mga bagi no yalam seng. Ngat hadu spa laipo. Kikis ki bang langat. Henry on dialogue baru withdraw no. Like asang tu lightly modern case ya ka bang job akut. Tukamut lada kalong willing dengan sarkar kala kan. Ngamar si spotlight link to damage to lada withdraw lut. Tiga tulung tak ke HNLC kalau tadi bagi cases percaya ke HNLC. Likely kibarung kibabun kikis kibarung hi kita kibombelas kes. Tang kita kikis bulan kita tengah semua kesarkar kalian perkat namar ba nakaliang home ministry lingbau misra iki ong ba. None of the crime of the HNLC are heinous. Haba kadu representative jong home ministry none of the crime of the HNLC are heinous in nature kamut kalenti ban withdraw kadang dai bandon kan. Kadang dai bandon namar ba kumbun suang no ngi por bangi ya bun jing hi license sau seng tu ngathrai la khamlong heinous ka crime jing NGO ban ka HNLC. Ya kita tanglah ban withdraw tu boleh melawan withdraw kita gini kes ban penap yang kau ya aku ni tak kambah kan ya kes proses bukan telur cakap long ki emissary jong ka HNLC ki bala asa sini di snam kita ki bala fully authorized daga body jong ka HNLC teban su insist ya kata ki jingwan kita bidar long squad pidur ki na ko ayu ki ngim tu henry haba la full authority hanga hukum untuk lukutor rifle orti bangin pentulun ni kam sakmat rei nakaliang kibor sarkar ki sok dia ba yang ta banong banweng cases te lada umweng cases jingwan kita bidar kam don jungu dike daraweng nama kitu ki balawan senior kita ki CC member sudah jong kaseng ki senior ki bala alai posnam ki bala don kaseng